Okia, ya kan ni ka jing dot kam juki nong hikai ban pep ban le hikai school ban mi Ramadan ban dawai ka hok ka jongki ban ni layo I bala ada ki pok pok benai menta mo kia dawai kata ki don kata ka jing ya isya ro ki ap ya sorkar bakan ban mi takarai kila apa diang hapor baki kular bakin rai hapor lai teli ki cabinet meeting mereka kan sei so heb ya mi madan biang ban mental akak nu ko sni ki heb ya shong me tang man pen kemai ke sorkar ban le ka kamram la jong ti kalong ka eka pas musik na marba ka puli putih ka eka bakong san hadu kata ya ka emlang salang ya pasti ka jongi ka puli putih ka mot ayu om tang ki building ki bala pra ki bala tor ha ki school ki ndale pet bun sen ki ndlawan makana kata ka idi bilon ki yo I ki school ki bambiang ndrei shu ki building ki epat kadai kinong hikai ladangim na ban kersan ya ki bakin yo ka living wage ka bamot bakir kin yo ban imsup ban biang taka tulap ti kumno ngila ban expect kanya ki bakila ban contribute nang baki kun ti jongi kin yo taka puli puti ka biang kani ka jing dawa jong ki lele ka ba shong nong rim ki klam dawa than ka jing sisa ngale le ngaslo ba ki nong hikai hang ni hajala jongi la da ki pong snam om tang bakam biang ko tulok ndre ka sorkar ne ki school ne ki yu ro ye ki hok jong ki ru ngitip ba ha kapor ba pun bakha ki bun ba ki nong hikai ki hapep no ki habu substitute ki hap siu maki kani kalong piang ngitip ba bun ki nong hikai ki mio wat ya ka provident fund ki mio ya ka leave ka ba biang ki mio ya ka EL kini menta ya kita lele ki kampat ya keren kita ki hok ki ba kat kum ka an ki dei ban pen biang kaya kan ni kecela kimio ai kini ki hok menta haba ki dawa tangi itai increase haka tulap jongki itar belong minimal hadu wow kani ka sarkar ka ai daw bam dan bisa kapen slam kam don kita kaman siam ban pet bakini kira shong ho surok kun jongi kila kemio asu jing hikai kini kisni baki hakwan mi kini surok ngayo I usia mentaksi dong bon kam ketip badminton station Tura hato kum kani ka sorkar ni kwa kabam pei pang kabam buram ni don su deputy CM pade ubaklen kli tudang bitu itau tang man la jing hau uni deputy CM ukren haka tu kasni I kumba uberngem yakini takaba ong yaki MC ba bekam habaki montre kabamud yu kani this is a veiled threat to the schools, to the MCs, to the teachers. Rather than coming, meeting them, speaking, having a dialogue, understanding their issue, and trying to break your head to resolve that issue, ule akum no, hakajing kran mengbay. Shushu menin, sakaway kakantin punmi hanaba, ngingila ay kajing kular, tiladaki dangya shong mutakadon iesha lendet, kamamud yu kata. Habab kila ju ay kajing kular man suwa kila pen keng manusyo ban shania ay pi bakadi ka hok kajongki ladaki kwa ban shong hang ni hadu unda urlong kata kajing dawa tiga bamut yu ban ong badon AA shalendet ka badon shalendet kalong bakani ka sorkar ka kwa ban thok ban syukor om pan nong kai re yangi kipat ba naman ngitip plan bakam la ban lum hok ban lum janai yaki taxes ngitip ba na udoyong ngitip na ki minor minerals ngitip na ki bai eru kajing pulam kajing bamla ban lum ya ki tax de na kani kada bangim dan pisah ban siu syak puli putih syak ban pen kentiu ko kakya timentang akwa ban ong ba ka sorkar kamla ban ri kamla ban pet na kajing kit khle the government cannot abdicate its responsibility. In an emergency situation, he caught the shong pia mir pia rai. Kanika kabenik kabarang depo penut kat nuk minit penut pisah ka port ni banya rai banya ai kerteng kemai ki suka. Kapen pausa ka priority to manik sarkar ka don che. Long klam ran sisa. Bani kipat ba ni day ban ai ka jing sajaya ki. Ko ni tip bakal ajan ki election. Mentaki ya bunkam man sya kawang ti ibai ya bisni haba one away political party ban penduk ini kinong hikai kertas ya keren hijat mangi kipat ba andai ni don't come action the election na dam election ru
di ben bang ki brio ba song ku e ka kya ka shon du pat ba ban pet ning kong e kata om ban pet hatongan nang jok yang ne em ngala ne man bat ini syuki lo jong kom ba khat beteng si beteng ni kan ke jinya ki ba ka jing beteng jo ki ka di ka responsibility ba ka jing ba ki kan ban chim saka kom ki me ki paru ndeng lada ka penslam kan ek saka ni nganga karai ni banyak kentu mangi ki me ki pa barok ni ban ni madan Wati kena sekolah ru bakti. Karai ki so kuno ban yo i kinong hikai jeng ki haban mi madan ban ya dawa ya la kawak. Kinong hikai ni tidak tahu ya ke ka bagi ong. Karena kita pakai kena sekolah jeng ki pet social media. Kim retaliate kim keren lapla pemuda speaker udah CCM. Ndeng yo i kini kinong mikmat jeng ni pade. Bat kamla ban pendian bat keren tang man lak jeng hau. Kalau ke pas musik bagi dang kapan ya beteng basi kasandi la sai kasandi kata pinang ya isong di jinsisa ka sarkar kalau ada belum kat bala ini yoi baro ba menti baro ba mlat keren om tangu chief minister ne udah chief minister saya education minister saya ki representatives